Kubor nakaslem jong unongsan Hima. 온잖아. 온잖아. 가루니 물론 컨득 논쟁아. 야 살바리나. 야 말랑코나 살바리요. 컨득 논쟁아. nakpli Assam biseparo sama pulisram Assam pulisram Shikin hon ki Longkmie ka Shnong Malang Salbari Hawas Khasi Hills kilayanya wat ki Pulit Assam hakala sngi ublai hadien bagini ki Pulit kilawan ban pensange ya ga jingprei ya ka we ga jaka bo tiar bo tar hakani ka Shnong kat kom ka video bala sapriang la yi ba yo snow ye kini ki Longkmie baki anya bat ki Pulit Assam ki bana thanat boko kamrup ha ga jingdon lang jong ki CRPF kiu thaki balaga last night first night last night lagi lagi rumlai lagi naga jingtep balayo lom kinong shnong kamalang Salbari kilay shnaya gawe ka kenja yeng banbo ikitiar kitar kibade jong kinong shnong hi hanre ki Pulit Assam kilawan bantuklar bal kila pha ikinong shnong bansange yakani ka jingtre kini ki Longkmie ki balakran da khtian garo Assamese but Hindi kilayeng scam ha ka nongrim ba ka jaka ka de ka shnong jongki but am satya jong ka sarkar Assam Shu layo sngo ye ki Longkmie be ki ong ba dewan pha wan yu menteri rang ba ka Meghalaya u Conrad ki sangma but yo menteri rang ba ka Assam u Himanta beswa sarma sha ka te ka shnong katkum ka khubor na ki he Pulit ka West Khasi Hills district kila ong ba katkum ka jingyo ya ka jingpentem ka te ka jingja kala jahak por shibji min stam jong kala sngi uplay na kaliang jong ki Pulit ka Meghalaya kila let ban panlong ye ka jing token bat ha ka jing toket kila lap bagi te gi nong shnong ka Malang Salbari ki thmu warshna ya ka te ka yeng tang na ka banta ban bo ye ki tiar gitar na ka banta jong ki nong shnong ki Pulit Meghalaya kilaya krendu bad usi ka thanat boko u PCH nat haringkat ki CRPF ban penshai halor ka te jing thmu jong ki nong shnong ka Malang Salbari ban shnai ka te yeng bo tiar bat hadien ka jing penshai u osi ka boko lembat ki CRPF kila sha ban beteng ye ka te ka jing shna yeng Conrad bana nang inuna lekyao Conrad Conrad ka jamin nahi Himanta bisa Sharma ka jamin hai और Assam गवर्नमेंट का जामीन नहीं है हां हल्ला पूरा नहीं किसे एक मानु को दिखे आमंत्रित सरकार मान लेक्याओ Conrad को और हिमंता bisa Sharma का Himanta bisa Sharma को लेक्याओ हल्ला पूरा नहीं तो aha lekha sina nangjan engkode lekha sina nangjan mana lekha sina nang gitu ini mana mana naik ciri nok pacira lekha ko puise sene sina nang we